Daga jingwan jurip jong ki bor ka Khas Hills Autonomous District Council KHADC ki pot ki sam jong yo du kabla jutip kum ka yo ka bah pedeng jong ka rilum khasi jantia kalawan ra jing singan ci trai ri trai mulok belon hok man song di dukan hapo ka te yo laong ba ko bar ling do nong lai president ka seng ki nong song yo ha yo du bala suit la shor ha tin nong we kum ka nyo trap yo du association Katai ka seng kinong song yo kala ikindu yo chief executive member ka KHADC ha ka lai poetry unailar aja pulai kum ka dak ka jing ai khublai ka council bahapo ka jing lam uba pnya sing cm kum cm jongka kradep wan jurep ha kini si bala ka yo hi bro ka wei bat pelong ru ka jing khanra trading license ki bar jela ha ka jing kran se gelal pathai khubor la simentaru daga kong Mary Victoria Marwen ka vice president jongka seng kinong song yo kabla ther ting ki jingdon ki thai khasi ki ba ai jing da khla jaj lai kam benami jungki kaba ka tai ki jing da ki thai khasi klap niar dor ka buram jong ka jai bin reu bat kabla khta ru ka jing yo benta ki samla khasi ha ki ni si bomta ki ba thrang ban long ki nong song yo lai kim sim yo shu ban song di dukan habla jelai ubar jela ubah ka por bon khanra ki bor ka council ki mi pen ban de ki thai khasi ba kam ki long ki trai ya ki dukan di mar ubar jela yang siam do singi dai buram sibun ni ima ya ka jingle jungi tinggi rungi ko banang ni nakapor sa kapor bangin ya trailang bat ko sanyo kum da kum ga HNYF ngai buram baklawan bat support lang ini bani trailang ti entah kan da dan kinu kum katu ka jingi kran ka jinga mi katu ka si bakini ki kantai kasi bagini kran katu ka gam katu ka dai tang ka jing kran lapla jungki bakim tu biar ka jing sisya baka district council ka leha bat kador bar katra nama ka district council hadu mentaru katra ina ka mentah jongi ki kasi mdai na ka mentah ki wegi jai bunde ti mentah ngi kwa kan bala da ki don kata ka kin pensyai kan bala da ka kata ka jing ka jakajo ka municipal mdai ka tu kam dai ka jakajo ka municipal ka dai ka jong ka himam liam te ka himam liam te ka mot ka dai ka district council ka dai lang bakin pa kata nada kiong bakaday kata ka jaka jong ka municipal ke song bahapon siya ate ni kita kikat kisla upod usam jong ka municipal na do ka di temanta bakin kita ya ke hima melim bad ya ke district council bakin kanto ngi kisang nginom aili kum ya kito ki ban pentop ria ya kari khasi jadi manta ba pinsule binami lani pinsule ba pinsu kam ya ka jong ki brio mantan da one shot trading license mi de ki khasi ham to ke kito ki da khar ki de ki kinong trai jong pi pen sisa lani ude ubahiyeng ulok jong pi ukon jong pi pen sisa nama pinsu kam ka dia badan tekan akan nama kanu ki kon khasi jong ni ban song tang man de wai dong kim yo ndai ki yang hang to ke dia alumuri ke dia mana bekerja ni pi Radadan ka jing dia ba udah karba khasi syake mukna khasi kuman hakani ru bagi penkam ban khuna khasi balai ki kum kilong keme kimla ban nengi ki ban maya ki ba hadu man da ai pulet ban diawan ka huri hura katu kam peni tenan hake imblang salah ngata kum kelong keme ngap penrem kum gitu ki jajing long barokai kum kelong keme pide ban long kum kelong keme ban bi na ka menta kari ba jaj ban riang lada kilong keme kan mau lah ada kilong haka tu kerukam kari bagi konjungi sanu kilai on ka por ki konjungi sanu kilai nama lagi kon senang jengi kidai ka wailam ngi kebingi dai ste ban ya da ya la kari mlai bangingin suya di rumah kata pau kisnam ngila im hayo nadungin ang kena ngila yu ilot kayo kalong kumno haka por jungi ban manta kalong kumno ban ya lenti rumdan ke entrance yung kayo rumdan la siya syong patar kasya balap kalenti ka singkian kamnay taga por ka juk mau ka mandai ba pinya mentakan no kito reskiwan kapan isi ano yangi ikran tada kerantang ya uwe ukasila ne kawai keren ngite mndai ba kerantang iki kejiwannya kendo yang ini siam long kadai kapa iwan jurip atau kasni hayo mah iwan man ai kulai bat iwan man ya pli jumur dan namata kajing chong singannya kayo te ba ikwa ba kenti jeng ini mundai kumba siwe siam di balalai isuan man jurip tang
Susah tanah tak kajing jurep mereka kamdon kan nono kajing penterikat. Ringi kermen hai di kini kajing si yang di bat punya tingkian. Ba kan urlong no kan ya tak kajing wara ya tak kajing sungsut tong senganya yo bakut kasuba. Iwan banyak perlu jumbo dari sa punya ai mulai dah bajum ya kateng. Ecen wayak kabala ya don kalang bani te bat kawai dah ngipak ban pesngau dah ba hari ni kajing jalam mentah ni pai mai nambo. Jadi ia yang namalian dan nang ni kamaro bagi pentre ke bagi tre mengkat bagai super sel bahkan kayu sia kan tak kelan atau kawai kedur om su kumkani kajuk kabalale rem tangi kwa ka jing sia ngi kwa jing song sngai nam ta ka ko ke suba tang kata ngi ai ku lei gi badon gi kabor gi badon ha ba badon ha kabor ngi sing sia bakin sing sia hok kai ba kin le kat kum kabor ka ba blei ulap kan kam tia tang kata ngingi dei na ka nyukrek yo do Tiada kalian jang siam angkum yo. na kalian siam dei la kular bai la promesi bai yom bai ya kini ki ngangam numan jurep lemda la ya ke bang ne ban te la kam ki no ki gisni hayo na ke ga ba mi la siam la jong mat Coba kena ni kuat mana ni di sini yo. Ka jing so jo pi pa ho ka jing ni jo pi ni kan so jo se. Nang yo. Kita percaya dengan kejiwan berarti dengan sel semua. ta ken ngin ya kren ke mar along no monon kinoi no ki kam la ki gre ki mole ko ba ki dam ni ka kin wan ki nong pentut ki long ki nong wo kejat ma re ban re ini ndai ban snap kita kat kum kabor i ma i ini abi syafrang kamdan jumot ka jing mi jong ki ba kin dama ki hi kin wan kang kin su balan start ki ba su syong madan ba dia kam dai di ngi ai mesti mi i bin ya bi sikaman ngi nong yo ngin kersian ya ka e ga bai kan ne ka isi jing ba pin ya sing sim bin ya bi sikaman Jadi juga waktu jing jurip jing CM. Baka bay ng jurip ki dan ki perjelai ki dalam karena nanti di Jakarta dan tapi kentegasi mah apa bajuan dan kami tadi karena tu kadang bukan joki ni kadang bukan jono kan. ya kata ngam la banti mangar atau kasi ngam doran kan den re baju jai na kapor si kapor hi rai wat PCR pia suto hi ya ka e ga ba idon hi gi bendemi idon hi gi bacubu nong bala ibar delaro ngim la batai tatai